ka Pyrthei TV. Hagi Khubor na kimat-kiman ini pet mentai Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Usembut Menteri Ramba jong ka Jylla bapet ya katrat kampo Ïaïong uba pres tuntun song ula betha iki pulet bakin kem mardor ya ki runat ki baron kti ban bom klem ya ki nong bela misteri bar Jylla ki betre bela hakawe ke Ïaïong hakashnong maulai mauro hakash potrek Ïaïong aras apusau hakaba uwe nong bela ya ubala tip kerteng kum Arjun Rai ula yap Hanigrips Hospital nakada ko jingjur shabab palat ka jimansau. Hagajing ekran mikla Pyrthei Khubor uba prestun Ïaïong ba kaan kansale yala ka joka kamram berkibrio ki berkti hakni kabrunar kinem lat satyani kinjri jongkaan. Da kamensiam ban kershan ki longyeng ki baduk ki bakerdu ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Umling Circle kala ajing kermen ya ka we kalong kami ka badan sanwat ki khun ki baya kendu jing hading ka jing khlat no jong ukurim jongka da ka ba IT ya ka Ïaïong ka barang shidap shna thamai. Ya kini ke Ïaïong la penshna thamai ya ka kong Martina Shadap hakashnong umling sarang la IT da district president jongka FKGGP uba Louis Starling do ringkat ke jing senran lang jigi dekhot jongka FKGGP umling circle berkiwe-kiwe kum shibenta menyai peteng ban pan jing kershan ya ka kertong jongka National People Party ka Dr. Mazen Lamblining do kinong yalam jongka NPP bakentup ya uba president tensong ubadai state president jongka NPP Meghalaya State Unit kila hiar shakashnong pokse ban pan jing kershan na kipat ba hagazan mi jongka khatwei terik kinong yalam jongka NPP kibara poi shakani jingalang kidong nadu uba president tensong uba penyat sing sim uba bawan krim ubadai ru nong yalam ka TMC nong thamai nalor kiwei pan hagajing alang ka balalong hakashnong jong unong yalam ka NPP uba penyat sing sim la sakhi ya ka jingmi jokipat ba man singam ya ka nong rim jong ka NPP hakabayade pak election lok sabha ka National People's Party Women's Front haka khat artrik Ïaïong aca apusau kalami chakmat ban penramjur ya kirunar kibron kti ban kawang mau ya ka yingsa jong ka MDC ka NPP na umsning constituency ka kong Magdalene Maulong hakashnong Maulen Maukhan Sokendur haka zanmi jong ka spotri Ïaïong aca apusau ka President jong ka NPP Women's Front Meghalaya State Unit ka Dr. Jasmine Lingdo kalaong ba anamla bersyale ya ka election da ka ba syu penting pensmi ya kiwei bar kum kinong tre jong ka party ki don hok ban tre na ka benta ka party bar ong ru ba kum ki kinthai kim kwa shu ba kum kini ki ek jingja kindang jabyang hadin habon ina phai ban menta shi Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka menteri sarkar jong ka Delhi ka Atishi ha ka sngi thoding kala kenno ba ka don ka jinga sela da ka BJP ka babat yaula kam senshar ha kari ban penjari ya ka jing senshar president ha Delhi kadinga menteri jong ka sarkar Delhi balayalam da ka Aam Admi Party kala kam ba kala yo jingtep halok ni ka buit jong ka BJP leng ba ka telong Khubor Shushu kalong balada ka sarkar pedeng ka penjari da ka jing senshar president kalong ka babian ber kalong ru persya ya ka mon jong upat ba namar ba ka Aam Admi Party kadai ka bajob bun pa hayeng darbar thawan jong ka Delhi Menteri Ramba ado kari Narendra Modi lalit banyalap election ha Jammu and Kashmir la pentikna bashen ke sayo biang ya ka kerdan kum ki Jylla Menteri Ramba lo ong ru bashen ka Jammu and Kashmir ka sayo ya kerdan Jylla ber ki pajba kin sayo banjit ya ki MLA bad ki menteri jong ka sarkar Jylla Kumba khalai ngur iknaret ka mensau hadin ba ka kali ka badai ka bakit ikinong late procession ha Ugadi Andhra Pradesh kalai tengku ber ki sainar electric Kani ka jingjak laja hakashnong tekur haka Jylla Andhra Pradesh jongka Kurnool district. Ia kini kena kibala syabat haka boarding la pinkit no syaka hospital kabadan ha Kurnool na kabenta banyo jing sumar. Ki doktor ki lait hu ru ba kini kena red ki don menta hapring jing shitam mereka lait pat nak nu jingjak bas ngosi. Menteri katnat ya dari jongka ri India Urajnath Singh lo ong bakari India Kala banyak trilang bat keri Pakistan bantek lakam ni ki kam le no lada ka Pakistan kalong ka bakloi banyak trilang Urajnath Singh ula mahamru ba keri Pakistan kan sama di jingja ki bas ngosi lada ka persya bat thambor ya keri India da ka bapenon kam lagi kenhun le no Hande wari kena kila yap bat kumba khatsan ngut la mensau hadin ba ka we ka boss joka school private ka bakit ikini kena school kala kala Khongpong ha Mahendragarh district jong Jylla Haryana ha kasngi palai Ki pulit kila kem yung nongnya jong ni ka boss hadin ba ki brio ki bala sakhi ya ni jingja kila keno ba uni nongnya jong ni ka kali udai bala buat khawiyang haka baya dei ba ki jingja ki pulit kila kem ru yo principal jong ni school namar ka jing pelong school haka sngi le niam id
Wat haba la penmena hakari berokaway baka dikasngi syuti. Hagani klimat pat ngani page ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Menteri Ramba Adu Jongkari South Korea handuk su bat ki senior presidential secretary hakasngi palai klaterwa berezaino na ka People Power Party ka babat yaw lakam sensyar hadin ka jing syarem haka parliamentary election. Uhan la syupaktin chow president kari da ka bapentip babarok ki senior presidential secretary ketobro ya chief of staff but chief secretary for policy klaterwa ban ino kam ndai laj no ban ai ka jing trelang bat ka national security office. Kanong akitin jong ka foreign ministry jong ka sorka China ka Mauning ha ka sngi palay ka loong baka jinga day ha pedeng kari India bat kari China kan penmentoy hi yakni ki art likiri. Kamau kala penpaw yakani ha ka jinga kren bekla Pyrthei Khubor ha bakli ha ka jingan tho badang shen jong menteri rong ba adu kari India Narendra Modi halo ka jinga day ha pedeng kari India bat kari China. Ka UN fact finding mission ha Sudan kala pentip baka thama po yeng kabala ne mentala jan shisnem hari Sudan kala pen kala petwir yaki million ngot kinong song shnong but ki hajar ngot kila duai la ka jong jing im ka jing le thama ha pedeng ka Sudanese armed forces but ka rapid support forces kala wanra ya ka jing ya brio kabala kenjo shaki hajar ngot nado baka thama kala sedang ha ubna Ïaïong house nem maladem Stephen Dujarric ubari no actien jong Antonio Guterres belong Secretary General jong ka United Nation ulong bagi paitba kila hapan petri shikiri ki ba marjan badi thuru ba hado 40 million ngot kinong song shnong jong kani kari kidon kam kerki menta ya ka song jingaram Kishipai kari Israel kila pelong ya ka jingkhanra ka bajur ha ki benta jong ka Nusrat refugee camp ha Central Gaza ha ki asni bralit no Hakani ka jingkhanra ki sipai Israel ki borsen sha jokri Palestine ki laong ba klasiat de ki namding yeki artli ki mas bat kumjuru iki ying shong ying sa jongki ri pai ba da kani ka jingkhanra jong sipai Israel kalawan ra ru ya ka jingsha penyam jongki sanwat ki nong Palestine bat bunwat ki bai pat klamen saljur ha ka jing ther kuli ha pedeng ki le no Palestine bagi sipai Israel Menteri Ketenat Yadari jongkari Israel uyo Afgalan la berngem ba kari Israel kanam pendam la da kari Iran ka herthma ya kari Israel ha kanu nu por ka bampai perkhan Halo ka jing berngem jongkari Iran ugalan ulai kren ru but Secretary of Defense jongkari United States Lloyd Austin ling ba ka telefon but airu ya ka jing tip ka bapnya ba sipai jongkari Israel kila long ki ba pen khrep ha na dong shadong la da kari Israel ka sha herthma Kat bagi siang no penyesuk la terwa ben pelong ya ka jing senge yasian ha ka benta nriu tayo ka seng le no Hamas ha ka sgi balang kala kam ba kam shim la don satya ya ki sau phongun kinong Israel ki bla sha ra bor ki badang im Kani jing pak tien jong gile no Hamas kala long kum ka jing pakhang ya ka lenti jok ka jing ya kren yasuk bat nang penham penban ya ka ding ka baklang lepa Kat kung bajing a jing ken jong ka sarkar Israel ba shispa lai phulai ngot na pedeng ki aspa sa phongut kinong Israel ki bala sha ra bor ha gile no Hamas ha ka nyau tri urisau arza phulai kidang don hakti jong kini kile no Tikitu Kylleng Khubor hakimat kiman mentasi Khublei